Kasingi ba shispa khandai pinyo ha ka kerteng ukpa kuon mansia makhuat amen. Ko tra Jisu tepan sele engi da mansia makhuat jongmi. Ke gospel kat kum Yohanes kalanong ka bahnyo. Hadin kani u Jisu lalet jinglet ha Galilea kwa banlet se Judea namar kirang ba ju kitab ban penyap ya u. Kajing khawai niam ki yang trap kalajan. Kumta ki hinman ki para u Jisu ki laong ha u. Kino nang ni bat tolet se Judea ba ki senran jong me kindup yo i ki kam ba mele. Om judan u babu ri ya ka ba ule lada ukwa ba antip ya u. Namar ba mele ekini ki ai ka perthai kan tip sepang jong me. Bat ki hinman ki para jong u kim ngai ha u. U Jisu laong haki kapor junga kampat poi ya phi kanu kapor ka biang. Ka perthai kamla ban isi ya phi henre yanga ta ka isi. Namar ba ngayai saki ba ki rukom le jong ka ki long ki basniu. Yalet mapi saka jingle niam. Ngangam let saka ni ka jingle niam namar kapor kababiang kampat poi na kabenta jonga. Ula ongkum ni bat kumta ula sa ha Galilea. Anda ki hinman ki para jung u kilalet saka jingle niam u Jisu ulalet. Henry klam na panpa ulalet jarjar. Kirang ba aju kilawat ya u ha jingle niam. Hai udon kilaya kili. Ladon ka jingya keren siaw sapang jung u hapreng upat ba. Ulong ubri babaha. Don ki ba ong. Sakiway par ki ong eham open biye ki pat ba. Henry om simdan mano na ki bakren habapau namar ba ki tieng kirang ba aju. Lajan dap marsiteng ke jingle niam haba u Jisu lalet syaka temple ba sedang ban hikai. Kirang ba aju kila dumbut jelang ba kila ong. Kumno ni ubri unang kat ni haba simyo jing hikai. U Jisu la phai kitien. Kata ka ba hikai kamlong ka jonga. Henry kawan na ublay ubala pha yanga. Kat ubamon ban le eka ya ka ba ublay ukwa untip lada ka jing hikai jonga kawan na ublay ni ngakren da ka bor la jong. Ubrio bakren da ka bor la jong upersang ban yo buram ya ladi. Henry uta bakwa buram na kebenta uta bala pha ya u ulong ubakren hok bat syukor ai. Moses ula ai pi ka an nga hanga haong omde. Henry wat uway na pi ru ko ngu ya kata ka an. Balai pitap ban peniap yang a. Upai ba ulah jebab. Melam wir, mana ba tap ban peniap yang me. Jisu ulah jebab, tangkawai kekam ngalale bat baru pialingo. Moses ulah hukum ya pi ban ot share ki kun senrang jong pi. La sisha omde Moses henry ki pa temen jong pi ki bala sedang ya ka. Kumta pi ot share ya obrio wat hakasabat. Lada ot share ya obrio wat hakasabat ban ampun kenya ka an Moses. Balai pi bitar yang ah abang apun kot ya obrio hakasaban. Wat bisyar tang nasla. Henry dah kajing bisyar ke bahok. Ladan kinong Jerusalem kibaya ong. Ti uni umdei mo utu obrio bakia thap ban penyam. Hapet ukran hakabapau bot omdan manu ubakran persya ya u. Hatu kala ban long bakirang ba nong sensar kila la tip badai ma u umesaya. Henry haba umesaya unwan on omdan batip na unwan. Ya uni ubrio pat ngetip baro na unwan. Namar kata u Jisu kat ba udang hikai ke tempur la perta da kesur bajam. Pi itu syayang ah. Bat hitip nang do ngawan. Henry ngam sim wan da kamon la jong. Uta bala pha yang a udon hakahok ban pha bat pi pim itu ya u. Nga itu ya u. Namar ngawan na u bat dei ma u bala pha yang a. Hangta kil persyang ban kem ya u. Henry om don bakta akti ya u namar kapor jung u kampat poi. Bun na uta apa ba kilangai ha u ba kila ong. Anda unwan mesaya hatu un pun ima mo kidak kisin ba kampala bani ki jong uni obrio. Ki Farisi kila yo sngo ba ki pai ba ki akren siaw ya kini ki ai sepang jong u. Kumta maki ba kirang ba lingdo kila pha katu kani ki sekri temple ban kem ya Jisu. Jisu la ong. Satang kendiat por ngan sa bat pi. Bat nang ta ngan salit no sa uta bala pha yanga. Pinyawat yanga Henry pinam sem yanga namar sabangan let manga pimla banwan. Kirang ba ju kila keren para maki. Syai unlet bangin omlap syu ya u. Hatu unlet sikisnong Greek. Ha ki basong ki ju bat un hikai ki Greek. Uong pinyawat yanga Henry pinam sem bat pimla banwan sabangan let. Umut ayu. Ha kasingi khadu jong ka jingle niam kasingi bakrau tam Jisu layang ba ulakren jam. Lada unu seliang tu unwan syanga bat undi.
Jar ubangai hanga kumbaong kajing tho. Kiwa ka baim kan keslay na kadono jung Jisu ulakren sapang umensim ya uba kitu baro kibangai hau kinyo pediang. Hakata kapor ompat sem ya umensim namar ba yo Jisu ompat sem pendan buram. Bo na kipai ba kila yo sngo bo ong ya kani bat ki ong. Uni ubrio udai sisha unong itu ulpa. Kiwei pat kila ong. Udai umesaya. Sa kiwei pat kila ong. Umesaya un omwan na Galilea. Kejintok kaong ba umesaya unlong ukun uksiu jong udabit. Bat en kaya uha Bethlehem. Kashnong ha kabalasyong udabit. Kumta kaladon kejinga kerja hapdeng upat ba sepang jong Don kibala kwa ban kem ya henrei om don bakta akti ya Kisyakri ke temple kilalek pas kilingdo rangba bat ki parisi kibala keli yaki. Balai pim semwan yalam ya kita kisyakri temple kila jubab. Empat judan ubah keren kum uni ubrio. Hatu ulah penbiak ya piru ki parisi kila keli yaki. Pila jutip badan unu orang ba ne uwei uparisi ubangai ya Uni upat buhur umtip pangkaan Moses. Ulong ubalatim. Unikedumus ulalong ha uwei ulalong uwei naki. Ulalong uta bala ikendu yo Jisu mensua. Ulalong haki. Kat kum kaan jongi ngemla ban penrem yo briu klam da yo sngau na badato kit ayu ulale. Kilap hai kitien. Meru unong Galilea mo duriap ya kijing tho bat mensem ba judon nong itu lupa ba mi na Galilea. Ka gospel jong utrai. Ka jingero ya mi ku Chris. Ni poi mentah kalenong ka bahnyo. Ha kalenong ka bahnyo kadai spang kanyam karukom jong ka ying trap. Kanyam karukom jong ka ying trap lane ka Feast of Tabernacle ha ka Hebrew ki khot Sukot kani kadai ka wei na kita ki bangi khot ha ka tien pareng pilgrim feast lane kata ka jingle niam ha ka ba usenrang khamtam usenrang baro na kipai ba Israel beladap khatar senem seneng uhap benlik pau ha Jerusalem ha khmat jong ka temple benlik terwa jingknya la kumno lai sin sisnem kawai kadai ha ka paskha ba jing kawai ku khlam tiat balale lang haju na tade ka singi Pentecost bat kawai kadai ha ka singi le niam jong ka yeng trap lani ka Feast of Tabernacle hakani ka gospel jong Yohanes ni syam hakani ka lenong sepang ka jing ya persya bat kemjuru ka jing ngai ki brio tang ba ki bam nuot ban phla pada ban penpa kata ka jing ngai jongki ha u Jisu kesedang ni kong na yeng na sem ki bahayeng ha sem jong Jisu hang ni ki persya ya u Jisu bat la dengi ngap ya ka jing kran jongki sngo kumba kim kwa ban yelek biawan dekat lam u Jisu na kata kadau hendrai u Jisu pada jubab ki na ka benta jong pi kano ka por ka biang na ka benta jong pi kano ka yar ka biang hendrai na ka benta jong apa de kano kam dei ka babiang kam ta ka wamut ublei ulabu lupa ka sandur na ka benta junga ka bangan pendap ha kano ka rukan man pendap na ka benta ka burom jung ublei ban penpau ka burom jung pa ngamla ban sule thurmur hendrai u Jisu hadin kata ulale jar sya Jerusalem bat larangi ngap ya kajing kran ki pat ba ha Jerusalem ngin yo sngo ba pleng ha po ha ka tu ka po ba u Jisu ulale kemut don ki bala kwa ban ngai ya u Jisu don ki bala keren persya yu Jisu don ki Farisi bagi saran ki bala pen priang kubor berada lap kem yu bar kom ta teter pen sitom balik tu ki brio ki bayarap yu Jisu bat kita ki jinga keren sepang Jisu handrei wat apdeng jing kita ki jing ma badon Jisu ulalai bar ulah keren haki iwei pe wei bar ulah keren direct akhmat jing ki iwei pe wei dah ka baong balai pithap ban penyap yanga ha ka dukhat ka bakhandai belai pitap ban peniap yang ka bomot kan dia kamdi kat kum kaan meningkong pikwa ban peniap yang namar belai pi accuse lane pi keno yang bangapan kainya ka sabat ya ka an Moses ya ka sabat ban hendrai mapi pada menta pitmu pun ban peniap yang ka bomot kata kalau dai lupa ka jing pen kainya ka an ka ba ar kalong ha ka jingkren jung Jisu ka long ba wat ya ha kasabat pila ban ot share te belai lada omla ban pun kot ha kasabat kata kita ki jingkren jong Jisu bat kan ni kalawan ra ka jing ya keli bang ha pat ba ha tu dei sisa umai saya bat kum ta terter ka wei ka bakhang lat iki ban ngai ka dei ka identity jong Jisu
na ai uwan udai kun jong no nak ta da ki bri kong ngi thu de u udai na Galilea ngi tip de udai na Nazareth udai kun jong ta kabom ngi thu na ai uwan re ba Mesaya uwan pada nam tip nak ta da ngi puli ku su kam sakmat ngi se i ba ong ba Mesaya ba uwan un sawan na kayin kasam jong David un sahir na pateng na kayin kasam David un sakhar u hakashnong Bethlehem bat kum ta ter kata kari kajing ong jong ki ba Kikelat ba haoj ujisu udai sisha ukun uksiu jong David haoj ya ujisu lakha sisha ha kasnong Bethlehem kini pin i anu khat basau phau terter hadu basau pasau ujisu haba wan sang ni perthai kum Mesaya jong ublei upendap pura kita kijing kular baro ba ublei ulakran lengba kinong yathu lupa berkawai ka kajing tho ka hakasiti ban kong jong Petrus kalau nong ban kong dukhat basau hadu bakhat ar ka ong ba umensim jong ukris ubat trekam lengba kinong yathu lupa kabamut ba umensim jong Jesus Christ ubat trekam lengba kinong yathu lupa ubat persat lengba kinong yathu lupa kaba penlong iki ban ong ba Mesaya lane unsawan nak yang kesam David nang tada an sakha ya u ha kasnong jong David kasnong Bethlehem unsalong unong sensyar jong pai ba bat kumta terter baru jisu penulong sisai kata ha kajing kha ya u ha kajing he jing san jong u Henry bakat du lalek sa Nazareth sa Galilea ban he ban san hangta. Dukhat ka bakong san bang ni ngisam kadai kini dukhat balai pinyo hadu balai pukandai. Hakasngi bakat du jong kajing la enyam. Kasngi bakrau tam ujisu ang lada no usliang tu unwan senga. Jar ubangat yanga kumbaong kajing thok kawa kiwa jong ka umba im kin slay na kado nuot jong u. Bat hang ni ulakran sepang ujisu ulakran sepang umensim. Ya ubah kitu baru kibangat ya kin yo pediang. Hakata kapor empat the sei lane empat sem ayo mensim nabar ba ya ujisu empat sem pendon buram. Kani gadi kajing apher pedeng kejutang batmai kejutang barim. Ha kejutang barim ya mensim bakoi klempat ai pat ba habarok khoj. Namar balai kibriu bapop na takadau mensim bakoi umla pensongsa hano haba umensia muhyar ha unu breu na unu nong yalam kadi kejingjir jong blei ota nong yalam na kebenta ke commission ke bakongsan ba bar umensia bako utrai kam ha kejing im jong ta breu ban pendap ya ke sandur jong blei na kebenta kata kejing temu na kebenta kata ke sandur jong u handai umensia bako umhyar lut apo baro kadi pin yo le phila ban pulir ha ka kitab jing khain le nong bakhat wei ki dikhat ba arfasan ter hadu bakut pin sa ngau bala simlang na umensia mabadon ha Moses la ai kitu ki nyo phongot bakin long lang kinong sensyar ha ke po ki pat ba Israel kata ba ka tien jong blai ka ong ngi nak ta kadaw kat no ka jing kraw jing ka jutang ba thamai tang ba teng ba deng ngi kuma ong tien pareng we take it for granted ngem su nyo ko re ka namar balai ha ka jutang ba thamai umensia ba khu uhiar ba song sa hanga happy hangi wei pe wei ki bala yo e ka baptisma ki bangai ha Jisu ba yo pedang baptisma umensia ba khu usong sa hangi wei pe wei compare le singi long kumlo ngi li ngi yong lingkot ne jrong ha ka no ka rukom ngim pat la long ki bajana ngi dang don ki jing ko abrai ba kum ta ter ki jing telot ka jing em jingi umensia ba khu ukram penram ngi henre usong sa halor jungi iwei pe iwei kani gadi gajing kraw jungi iwei pe iwei ha ka jutang ka batmai na ta kadaw teng badeng ngim nyau ko re kani gajing a jong blai government ko para ba Jisu ay mensim buku halor jingi iwei pe iwei ba unyai sa ban ngi sujunom ban hikai ngi ban pensyai ngi ban ajing start ban ai ngi ban yalam ngi sya kajing ting burom be oblei ban pendap ngi de ki kentie de ka hok ban kumta ter kenang ba mangi ngidup la ban im lane ban ya ya kalenti ke ba oblei kwa ngi kajing ai ke ba umesaya uyo haka isaya lan no bakhat wei dikhat ban kong ba ar haka uta umesaya ban si opdiang ni ujing ai jong mensim bakut ka jing sngo thu lane ka jing sampang ka jing start ka buit ka bor ka jing tip ka hok ba ka jing rublei ka ni ba bor khoi mangi wei pe wei ki kristan ro ka la yo priang ka baptisma ba jing pen scam ni yo priang ya kini ki jing ai jong mensim ba khoi kini ki jing ai ki dei ban ya rap yangi bengin long wala ne bengin jan su sha ublei upa jingi ba ban itu ya kamon jungu henry hatu ngi juken maun em ban ya kran ba ni mensim ba khoi uba ujisu la ai kerpang yangi iwei pe wei kam tam e ha ke jutang ka batmai menta khindiat sepang kani ke jingle niam ki ying trem
Kai kini kajing le niam kajing trap. Kajing le niam kajing trap ngide ben ken mau ka beningkong haba ki pai ba Israel kilami na nari Egypt ki po heri kenja ublei upah holum Sinai na tar wong ki wa ken thau ko tabernakel ba ha ki tu tabernakel pada ublei wan hiar pen kentang ha kadur jong ulo baka serngeu ya ka tu ka tabernakel ya ka ying janjing kendo kata pen kentang kabamut ba anda apa ba Israel kilapoi hapo ri balakular hadien kiwan kinong bishar hadin kinong bishar wan uwei na kinong bishar bapau bau de sambal hadin jong sambal ki ba ki panda usiem ki yo usiem sol ublei kentat yo sol na kajing bam ko ngu jong u ki yo usiem David pada ha kata por upet ya ka khat jong ublei ong ba kumno ublei la ban song ka ying jan ngap pada pakidulan kumta urai usim karai ban te ka temple hanrei ublei ukran ba unathan uang ba om de u David Henry ukun jong David u Solomon un sate ka temple ba u Solomon u te ka temple halo lu Moria ka ba de ru ha nong ba Jerusalem kata ka de ka jingji jong ble ba ka temple na ka benta ki ju na ka benta ki ba Israel na do ka tu ka tabernacle hapo ri kenja ha do bana poi ka temple ka de ka dak ka shin jong ka jing don lang jong ble ringkat bat ki u ble u yat lang u sa lang ringkat bat ki dwelling place of God among his people. Lana ka jingsa jakasa jong ublay bat ngi kibriyo ha kane kasla perthai. Nakata kadaw ha kata kade ka jingtmu jong ka tabernacle ba kumjur jong ka temple. Kandi ka feast of tabernacle lana ka tu ka feast jong ka yeng trap kapan mau ki ba Israel ba ublay ulasa ringkat bat ki ha ki yeng trap ban buat eki. Kabaal kade upan kan mau ki ba Israel ka way ba maki hakapor ba kilang mi na ka jinglong marau ki haban sa hari kenja ba ki haban than ya ki yeng trap ki haban sa ha ki yeng trap lan ki yeng jan ban namar balai kimla ban stay ki yeng next day ki haban ya linti biang lan ka sing ki babut ki haban ya linti biang takadaw ki haban thaw ki yeng trap lan ki yeng jan tikan ni ka jingle niam jong ki yeng trap kapan kan mau ki ba Israel ya kata kapor ba maki ki ya na kalinti jong ka jinglong marau laling ba kari kenja sya kari kebalakular. Menta laring ipet ling ba kini ke baro khoj. Menta manu badai ka tabernakel basisya nak benta jengi udai uji suhi bawan hiar ban songsa ringkat ban ngi wei pe wei. Uji suhi urung hapo don jengi songsa ban ngi uyat ringkat lam ban ngi. Dei uji suhi kadak kasien lane uji suhi dei ka temple jong oblai hang ni haperthai. Uji suhi dei ka yeng jeng yak kendu jong ublai hang ni haperthai. Uji su dei ublai bat ngi ubayat lang ringkat bat ngi ubadon ringkat lang bat ngi ha kan ni ka sla perthai. Menta la pen urlong ye kini ke barokhoi da ka jingwan jong uji su. Bala da phi ngi pulih ka lenong bandingkong khat sa ko ba ong ma ka tien kelawang do bat kala song sa bat ngi. Ha jing sang la bat ong ka tien kelawang do bat kala tei ala kai has pitched its tent among us lane kala tei ala ka yeng jan ringkat ban yu jisu wanra ya ublay hangi we pe we kawai ke jingkran jong u fara au jong u pop benedict wa khan rio ha kawai ka kot Jesus of Nazareth bastunat ba bubu kan ke jingkili lada u jisu ka thma kadang don ka jinga kan at kadang don ha jinga pher jat ban rio kadang don kai pada u jisu wanra sakne perthai kai u jisu wanra sakne perthai kejubab kedai ujisu wanra ya ublay jungki Israel sya kani keselapar thai uni ublay bengi sutare bro sikata menta uni ublay wan ban ya lang bat ngi uni ublay bengi subna menta bro sikata menta wan ban imlang mensa lang ban don ringkat lang bat ngi udai kani ke ba ujisu wanra sya kani keselapar thai nak benta jungi balingba mun sim bakut upun sisya ngi iwe pe we upun kan mau ngi iwe pe we ba ublay usong sa hangi ujisu usong sa hangi mun sim khu usong sa hangi hatu ngi jukan mau na em ya kane ga jing sisya ladangi kan mau le sing sala barabor ban em ha ga jing ting burom ya ublay hendai ka daw ba le sing ngi le sibun ba ke kade namar ngi klet ba ublay ba ujisu ublay nong thau ka badeng ba khando ki song sa hanga ki song sa happy ki song sa hangi iwe pe we tungin pa sha ublay barabor pan map na munta kijing duna jingi bat apa na mun sim khu bon song sa barabor bat ngi ani ro el Jesus Christ junam la junam amen wa bne to ai ba kijing ngai ka mela ai ngi ha khu jong mi Jesus Christ u men jingi ba ka ding zo kijing e wala pan raham ki do no jingi do mun sim khu kin kir siu biang hangi ya kijing ka men ba ka khu na munta kijing wan ka hima jong mi to ai ba kijing e
Jombi kan penkelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bagi sembai kin penkelai kolong brio man brio na syapo bar yaging tha baro jing kmil ti batikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jombi kan ting shan chabam jukut to ai bagi jing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai bagi ni ka jing kan pensaprian ka jing kemen ba ka jing sok jong nong penem jungi syah satla ka pertai Syami ublai jungi ubalakir hujunam kan long kapuram bar ka jingero si junam amen kudono kutam jisu tersin ai kemarian rap jungi kristan tuduai na kumta jungi